Hang ni kadon ka jing ai jing mut ban pen I ya ka HTML ha ka PHP jong pi. Kani ka yarap kerpang ha ba pi pendan kam ya ki if statements lani ka no ka ba pendan kam ya ka block. Bat ha ba pi pendan kam ban le ya kani ha ka condition. Lani pi pendan kam ban output shibun jong ka HTML ha po ka ka batray kam ha ka PHP. Ha kani ka nuksa ngadon ya variable name but ya uni la set sha Alex. Ti ladang type name equals Alex, ti kansa echo hi Alex. Ladakan name kamya ringkat but Alex, ti ngi type else, ngin echo you are not Alex. Please type your name. But ngi don ya ka input field hang ni, ka badai bandon ya ka form saudong jongka. The form action equals index.php. Method equal to post. But ngi penkut ya ka form hang ni. Nilakban wanra ya kani syapok kendiat kenang bakan kam itenat. Tingi don kat tu kat ni ki HTML code hapok kani ke else block. Tingi type if else but ngi don ya ka block. Kabas dang hang ni but kabakut hang ni. But kabala bandon shibun ki HTML code. Kajing temu jong kani kajing hikai kadi ban pen I ya pi ba pim don kam ban pen don kam echo ban echo ya ka HTML code. Kasuk bha bat ka penduna ya ka jinglut por haba pikwa ban code da ka pendon kam ya ki quotation marks like na ki single inverted commas. Bat ka kam small tenat ban don ya ukod hapo ki blocks shuang kani ka block hang ni krem da don kam ban kuslai shapang ka ka ba pi type. Tilada pila amalien ban pendon kam ya ki quotation marks uni u forward slash un penja ya u character. Ti kan sa syak pen I tang ba kan sa syak kan tai kum ka bakut jong ka echo bat ka bas dang jong ka ni ka echo hang ni. Kum ka nuksa tungin shu refresh. Namar ba name equals Alex ka ai kublay yanga kumbang ilayo I hashwa. Ka echo ka biang na ka benta ki text bakendiat tang ba na ka benta shibun ki text bat ka form bat kiway ngim kwa ya ka echo. Kumba ka long ya menta kan namran. Ngin sayo ya ka error. Ni klampat a ya ka rukom jong ka output na ka benta ka ni ka text. Kadon ha ka line kat r. Ti lada pilet cha ka line kat r pin sayo I ba kadon hang ni. Nila ban pendat ya ka jing ha ka ni ka rukom. Ni don ya ka PHP opening tag jong I hang ni bat ngan penkut ya ka tag hang ni hapo. Tingi penkut ya ka tag hadin baka block kasdang. Menta ngan sedang ya tag batamai hashwa ki flower brackets lani ki curly bracket hang ni. Timinta ngi don ya ka top jong ka PHP code hang ni bat ka top hang ni. Bat ka basa hang ni klem shim kum ka PHP. Namar ba ka de ka HTML kan sa syapen I kum ka HTML code. Teka ka bangan le ning kong kadai penkala ya kini syaki quotation marks. Ladapi pentray kam ya kani ka rukom na do basdang pila ban code da ka besuk bat kan tray kam khambha shibun. Ti sa shisian kumba ka pau ha ka screen ni don ya ka block hang ni bat ka block hang ni. Kala ban pau kumba ka PHP kan code hang ni. Tang bangi klam penkut ya ka block hang ni hapo. Ha kani ka jaka tang bangi ya hiar hang ni hapo. Ngim ya iko tang bangi pen I ya kani. Kani ka thau kerpang sya ka else block. Ni penkut ya ka block ha ka line rong blue ba penthaba hang ni bat hang ni. Tisa shisian ngin yo ningkong hi Alex. Mentala rangi penkala ya ka kerteng shuong syakail. Refresh.
Pinyoi ba ke HTML la pen I bah. Tang ba kampat iku da ka pendan kam PHP. Kani kadai karukom ban pendan kam haba pikwa ban pen I bah ya ke HTML bat puli ya ka da ka besuk. Kermen kani ka jinghikai ka long ka bayaram nga imeburin na shilong nga penkot ya kani. Kublai shibun.